Kini ke video ka daw ni ka Jingiathuhkhana ka bala shumat dor bat ka bala pensyong nong rim kat kum na ka kthien uplay na kini ki benta harum. Lingkong nga ai ngo yo try Jisu ubala ai bui ai boring nga bat ubala penla ru yang nga pentho kini ka Jingiathuhkhana kumta ka jingker pat jeng ka long sngub hapit kini ka video hanu ka bakut ban yo jeng mentoi bat ki jinghi kai ru. Jingiathuhkhana ka sdang kumne sisela don arngut si paralog ki bayalong paralog nadok baki dangret hadok baki dayarang ba baru arngut ki wana ki longing kristan haka baki kimi ki pajung ki yahi kai ki manyai wari utrai Jisu haka jing jung ki nadok baki dangret anda kini kenduk lang kim juknet banya pune lang ka bible ber ki jupelong ru ya ka jingi duai lang Saitan ulah shun kini ki arngun nambar baki ai wat yu try Jisu hai ki jing duai jung ki ba man lagasngi Isaya na masan pesan khaban riu wat pi yu try kat barang abun syam yu to karpat yu kat ba udang hajan Saitan ulah prisang pengop kini ki arngun dah kapop Henry umla satya namar ke jingi japo jung ki kalong ka klain kat banang yat kiskin kipor uwe leki ulayok kalat menseng dekat kam kayi Henry uwe pat usu kamai kat bayo kat banang yat kiskin kipor unong kayi ulakwa un penhesh usu ege kam kayi ban yok shibun ke jingyok nong menta unong kayi umdan porsho banya puli ke bible banya duai ringkat baru parlok jeng u kamajulong hakipor balalit no Kani gadi kapor ka bing yu Saitan man pensoi no yu unong kayi dagi buit hap jung u Kasithi bani kong Petros long basan kalopra tu penle adakar tu penye sharai na ba uta unong yela jung pi ba Saitan kum using ba kurho u yat keling uda wat khna yu ulu ba unyok ngoi tali Saitan upendan kami ke jingmut jing perkhat jang unong kayi ban pensoi yu anda ki buit hap Saitan kiri yo roh po ki jingmut jing perkhat unong kayi la plet no ki khmat jang u bat lo yo i bit tang ye ka spa prathai ke bala ban ai jing suk jing kmen yo u Henry ula klet no yo try Jisu bala kerkhu kerha yo Saitan upin ko abrai ru yu unong kayi ban lum shibun ke spa prathai ke ba udang bat ban i ning kong ye ke spa prathai Saitan ula job yu unong kayi dagi buit thap jang u namar menta unong kayi ula ning kong ye ke spa prathai Henry ula klet no yu try Jisu ubalang unong pen jungi kat banang yat kisgi kipor unong kayi ula kempang ban katang ke jingpang kala nangjur kat banang me kisgi anda ki doktor kila lab test kila lab ba unong kayi ulayo ay kajingpang cancer kat kum ke report ke balami unong kayi ulanang ki ku slash usu namar udon shibun ke spa hakum kini kapor ke basngil CA ula poiken mau yala upar lok ubajuya pelong jing duai ringkat nadu dang red kum tau nong kayi upha ya ki sakri jeng u bandai khot yu parlok jeng u berwan pej u Hapoh Hospital mars nyo jing te putau parlok una mare penstat ban poi kloi sha hospital nong kayi uja umat bro mars nyo i yala ujang parlok utau parlok pat ulakali bali ban ja umat kumne nong kayi ula jubab namar bangadon shibun ke spa ke bangal Kynshew boros kata ngampat kuwa meriam no uparlok ula jubab kolok be i jonga bali ba pen kuslai radi halukat ne tang namar kata ke spa jong pi boros kata ngalak kuwa benya selok pi Henry ngam jiwa la namar ba pi bon kampalan banwa di spa prathai mentangan yat ho epi u try Jisu dang epi u ai gani ka jing pangkum ka jing sneng epi namar ba phila klet no yu haki por bala lit no philong si sha u bru be ai wat yu try Jisu but pi ru yu try Jisu
nalu ba ka jing e ya ka spah prathei kala yo rung hapoh jong phi philak let no yanga upar lok jong phi ba kham singu si galong ba what you try Jesu ubalong nong pen em jong i ru philalot nan klet no uta upar lok ushimi ka Bible guru ong skap ngan puli na ka gospel Mathaios long ban reu de khot ba arsa don ubala ban shakri arngu ki kenrat ba un isi uwei ba un e uwei lani un bat uwei ba un dandat uwei phimla ban shakri ublei ba de ka spah snap ngan puli sana ka khot ba khat khandai ter wat Kynshew ki spah ira di ha ka khandeu ha ka ba bam ka khnyang bat ka sarang bat sha ka ba ki nong to ki penpe ki to ru Henry pen Kynshew ki spah ira di ha bneng ha ka ba kam bam lim ni ka khnyang lim ni ka sarang bat sha ka ba ki nong to kim penpe lim ni kim tu uta uparalok uras sdang banya selok i unong khayi ka Bible ka hikaya ngi mangi de ben Kynshew ki spah ila de habneng om de hangni ha prathei ka jingkli men ta kalong kumno pen Kynshew ki spah ila de habneng ka jubab kalong kumne phidan kam ban ngej bo try Jesu ulawan ban yak nomor ki pop jongi bat ulami pat bangin yo jing em bom jukut Pide ban e no shi sandon ka jing e ning kong i ka spah prathei Henry pide ban e ning kong tam yo try Jesu pdiang biang yo try Jesu kum unong pen em jong phi ka jing em hok em khoj ban em kat kun ka mon jang u ban IT lot ira de bang ro tang sho try Jesu kini borok kidai ki bo try Jesu kwa e yingi bangin le lada phi kloi ban e no ka jing e ka spah prathei Henry pin le kini ki bangala ai jing mot da shisha an Kynshew ki spah jong phi ha baneng Mathaios long ban reu de khot ba arpwe na ba ha ka ba long ka spah jong phi hang ta ru kan long ka da nu jong phi ka da khot ba arpwe ki tho yangi ba hang ta badan ki spah bangi la Kynshew hang ta ru ka da nu jong i kan long kini kemot lada pila im hok im khoj bat pensung bahai kemon jong try Jesu hang ni hasla prathei ya ka kerteng jong phi an tho ka kitab ka jing im ha ka hima oble hang ta badan ka kerteng jong phi hang ta ru ka men sim jong phi kan nit phai ka kitab jing pen Paulo nong belai de khot besan uta u bejob i uta on pen kup kum ta ha ki jain kup beli bat ngan om pendam no da ne de ya ka kerteng jong u na ka kitab ka jing im bat ngan phlage nya ka kerteng jong u ha khmat u khpa janga bat ha khmat ki angel jong u ka kitab jing pen Paulo nong ba arpho de khot khat san te jar yo ba shim la shem bala tho ha ka ta ka kitab ka jing im la bread u sha ka ta ka pum ka ding unong khayi ula jubab khubli shibun e ka ne ka jinga slok jong phi men ta ngala smot ho bangla le i ko bakla e parlo ula ong bian snap men puli bian sana ka gospel u Lukas long ba khat phra khot ba arpho ar to dino iki baro kat ba medan to samru haki badok timen yo ka jing Kynshew kenya bneng bat to wan to bod yanga nong khayi ula jubab ngala sngot ho ayu try kwa inga benle sngbai rap yanga da ka balik samro yaka spah janga baro shiki badok ki bakrdu namar ngala kwa e ben tiang biang yo try Jesu kum unong pen im janga ngala dan kamru ben aino ka jing i ka baning kong tam e shau try Jesu ka jing dwai Lyngkot unong khayi try Jesu swa map no iki pop janga na plano do no bangala kloi tiang biang ya me kum unong pen im janga ha ka kerteng try Jesu amen parlo ulu jubab na ka jing kemen try Jesu ada map no iki pop jong phi ha ka ni ka por unong khayi ula jubab ka do janga ka dan ka ding ka jing pang ka bakrau Henry ka men sim janga ka dap da ka jing kemen ka bakrau namar ngala yo i ka dor khmat ka ba breu try Jesu bat ya ki kiti jung u ki ba khat yang nga shu ngayo i ro ya ka jing nek kemen ka bakrau beneng namar uwei unong pop ula kelak ba mot ha ka ni ka por
Lucas long ba khat san na khot ba shpau kum ta lo ong pi ba ka jing lai kmen ka long khmat ki angel ublei na ka benta wei ba pop ba kla ka ba mot ngayo iro ya ka kerteng jonga la tho a ka kitab ki jing im hang ta bodan ka kerteng jonga hang ta ru ngam nei phai marsan kot ki kin tien ka jing sha jong ka ni ka prithei ka dum ngai nya ki khmat unong khai don shu Uparlok bayai wari upra Jisu, ujau umat brok, haka wikal niang usngusi, namar ulado ialah uparlok Henry. Haka wipat kanyang, udap da ka jingkemen ka bakraw namar utip skem, ba uparlok jang umenta, ulalik phai sa hima ublay. Ka jingkali yang imenta kalong, hatung ialah Kynshew ni ki spah ialah de bneng. Ublay un kurkuya pi ki bapay.